Schubor nakaslem jong unongsan hima Kajing no sanyang siya kilong yeng kibaduna ha kayo kakot kaday kabawan na kaminsim jong ubriw kajing pen irong pong siya ka pertay. UMLA kanot Shillong constituency uba Adelbert Nongrum ha kajanmit jong kahnyotorik ubanay nailar arhajar apunriyo haringkat kayeng kasem kilalit ban rakhe ya kasika jong kun jong u Idril kuparwa lang haringkat bat kayeng kasem jong uba Astaiwel Mukim ha kasnong umsyang kadat parin Mauhati constituency. Na kaliang uba Adelbert Nongrum bat kayeng kasem kajong u hadien bulai I kajing bakani kayeng kalamat ha kaba ukpa ha kajing shitom uhap ban pet iki prangot ki khon hadien bakalok jong u kalapet na layeng bat kalit sa no bat uwei pat ubriyo kayeng kasem jong uba Adelbert kalalit ban rakhe sngi kha yo khon bat kani kayeng kasem haringkat bat kajing ai jing yarap bakani kayeng kasem kan la ban pendap penbiang ya kayeng baro kawei What happening ke jingdum kamit bat kalinti kakti kayeng kasem jong uba Adelbert kamla banya chikmat banle ya kani kakam isen na kaliang kayeng kasem jong uba Mukim kalapan pau ke jing songo ya uba Adelbert bat kayeng kasem bakilawan ban IMC miki bat no senyang ru hakum kani kapor baki ma chibun ke jing kumju ru na kaliang uba Adelbert Nongrum bat kayeng kasem kilakit bok ruang ye kayeng kasem jong uba Astaiwel Mukim bat ya baro ki khon kikti bakin don hapdeng kamet kabakot bakya ulakin turu ye katnat social welfare ban petlem ya kani kayeng kasem bakin la ban pendak penbiang bat na kabenta ki khon baro ulakan turu ya kinong mi khmat kani kathan ban long ki bakloi ban kershan khamtam yakum kini ki yeng ki sem ki bamat shibun ki jing kashnong umshang kadat parin kashnong kabahap hapo kamau hati constituency kadi kashnong kabamdon ya kilinti ki singkin ki babyang kum ka surak kilinti ya kjat but what iki boarding ru kim don ki pad ba ki hap ban penon kam de ki solar bat ki penyang syarak ha kapor menmit kadon kam shibun ya ka sarkar ban kan phai khmat lem shakani ke shnong bakin la ban yo igi jing don kam kamaman kasngi ya ka yeng kasem uba Adelbert Nongrum lasanran lang do uba ai ban nong sit uwei na kiriu rangba uba 3 months ngobha shakani ka than ban yarap ye kitu ki badon kam ka jing yarap amat kumju kumule yang apa yo kon kumju kanlong kon kum buat surai nor tang yang aben mat kum pama kamun Raja lah kan no mentah. ngaba nang banang nang tip ten na tu ni jon tu de galong la jok swal atu jepun ni tekna jepun ni te la no teng ngaba te ngam tip re no ha dalam ta jon nak stang ing dak mak chong lo na tu bokut in te de som non ngin wat te nga subya pe kam kho sam si su bro wat in khono kala ben kala kho kam tu dawai kam tu de chin mak tu de chin nam chong Mentah bisa no pernah. ngadu di jun tu No pernah Jun, mentah senam. tah tak jun tam ni jun Ikrem one page, ikrem wat pe keli pertau ni. li ro thong kan Ni kon ba mentah se. Ngan. Di stom je boleh you. wa ur wa la iskap Oh, nak naskan. Filtre tak you. lang tu ta ta Di bayi yang basam kita semua. Jarap tu. garap no ibu tu Oh, ngam la man don san no sudah tera yang ro yo jam cak lah kena. Namun nak yang ki nomi khmat ni tuan mi syaki sana. Nombon. Nak sarkar nombon. suka sewan Lewan. Nai. ha Nak anu department kawan. nampak Oh, MKI department. Social welfare. Yang ngom mati. yang saya tu nak mungkin ni MKI ajarap ikum no. ang ajing ai siam Kelas. po yo ra po apa san Hab-hab esai.
ke menu bodan bangsa ki lang kita jadi ngam ba shnong eh ngam kata bagi kula na po social welfare ban ai ka ye cái nó phải à chống rồi bukan pentau social welfare thì cái này jing siam jing jar jing lanot mo xem thì ngaru om susuk man siam ta kawan tadi malam mentara khat na push tek mo thì nawan khanang walang bilok bi khon nawan ru ju for kalong man ai man siam ni kalong we na pring kirang ba wala padi nuksa ni kiwi le si kila ban ino khon re ma la ban phet no ban ino kalok ban ino ki khon nei songu ublei pa ba pidon ka man siam chimrang ka man siam rang ba la kudup ini ki khon bro phangut ma ta ni dingin bu ka jingwai ta jong pi nang khan nang sai ublei nang daw nang care ni skam ba ka nang sarkar nang ba ka department jo ka social welfare ro kinai ki jarap na ka banta jong pi ti le sinu ka banta ka ba nila ban mo ba pidon no ka jing e ro sa shi penten na sa number 4 ni ki jing sha mata khama tu na walang bi khon ta si si kha ji khon dap pasnan ni khon ba khadu jama ni drill khra ku par wala gino ong bang le khamen ofi ni po la slab di khon la tia tingin shele si kha mo mala na chu ai jarap e fi tingin sami no mo happy birthday to you happy birthday dear happy birthday to you may God bless you may God bless you may God bless you Adrian may God bless you 1 2 3 4 5 6 7 8 Happy birthday to. Bang ni, bang. Bang sekon. sebab tu basket mo lawan tin Itu di kumpul. mo sebab mas para mo Itu kumpul. ho au la pun na kha macam ngam ta kol ban mo kita itai mo tại không lấy phiêu vào rồi awan karpat ban gentu hi pra no khmat ki ba mi khmat ru ban pe khia ka son kin so sungai bakin pe ru na ka ban ta jong pi te bakila banyarap kum ki no mi khmat na ka ban ta jong pi mo ma kham tam kum ni ka ti cham la ki jong pi bai kini lok purim jong pi la ino e pi mo ti apre ni ki phrangut pila semu ji ki khle ban pe ban sumar ki ba ni ru ni pen ni ai man sim e pi mo belum don rekat unang ai pi ki ko jing kya cắt boleh unang ai pi ki jing start ki jing champang ba na pen he ban san ki khon mo ki tai tai mo tingin share celebrate birthday ba di khlong ba pi in selin no wan ru ban ai jarap ta jong pi mo ti ma ka yeng sam kham tam iba wada bidana preng ka jing sitom ublei wi de o mala ti shania tali bi ublei bu ka jing duai nge scam ba ikime ilok korim jong pi ikime jini ki khon inyo ban mat ya ta ka jing kata jong blei non phai biang sila ka jong ka yeng ban kudup ni ki khon ba ro phrangot ma ka tin jong blei city jong Philippines mo ka city sa Philippines kalonong sao ka khot kha ui ka pen kan mau ba mdei manga mdei namar banga kwa mdei ka dei ka jihi kai bangin hon ya ke kabawan ja ha ka jing namar ki ba khoi kirmla banya la khlam mu jing tip jong blei ni de ki khon ki jing thao jong blei chane atli ublei long ki jing kermen nam ta jong pi ki khon ban nam ta ni ka snong ka thao ba jong bana ka ban ta jong ilang paro mo ba te ni kin tin ka liang jong bana ka liang jong ni kin bok ruang fi mo ni ko man ai man sim ta ni ko mo jisu katu la sha ban ma ki jing e ni jing sha phan stom hangi ki jing thao de mangi ula pan sitom yu mo ndai wong kini kan tien
kopa to map yaki na bakim tip ke e bakile phir kum ge yang sam phir kum thpa kumulok ukurim duai yala jom lok monong kopa to map yaki e ka ba mai le imsim la tip bain lam nan phai biang se yeng man kudup ini ki khot ไปชงสุกมั้งไปไต่กันเตียนมั้งตะคุเลยกิรก็แค่มั้ง